Teka jingmi perthe ke jong u Dr. DRL nong lai ban yakun ya kanika election MP ya kanika kenti ke bamenta ngai kelawan ra ka jinggela ka bakrau ha ka perkat ka perdan jong ki pajba ka rilum kasi jantia namar ngi i bu ni urang ba udai ubreu ubadon ka jing septing yu blai udon ka jing start udon ka jing syampang bat udon ru ka jing tip na ka benta ban syakri yakari bat kajaj benreu om tang kata kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki weipat ki parti kamtam ya kabara parti PPP kabaladon ke jingkermen ke baskam bakan job sok ya kanika election MP si teng samoy handai da ke jingwan ke jong doktor riang or nong laj kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki bat ngilayo i hakiran san sosial media ngilayo i haki meeting haki snong haki thao haki yo haki hat haki surok haki lenti ki singking kalawan ra ka jinggela ha ka perkat ka perdan ki breu mentah te om la ban len bakane ka jingwan ka jong doktor DRL nong lai ngangai kade ka plan ka jong blei namaru blei ubadab da ka jingi bada ka jingi snai kwa bakata kari berkajai benreu jongi kan sya yalam hakita ki breu ki bomdon ke jingkit kli ki bomdon ke jing perkat na ka benta ka jingbit ke jingbiang jong ki pajba ka breu new trap ngakan mau ha kapor badang don i doktor Ricky Eji singgon i MP badon burom jongi ha kapor ba ma i dang kanbas election ha keleng-keleng ngajuya don rangkat langru kamta maki ke West Kasil district ngayu i ya ka rukom yalap election ka ba pher ba haba ilej ki pajba ilej ban nyatho ya katakan nongrim jong jing sisa ilej ban keren ya ki jing ki belong kum ki jing hikai na ka banta ka pateng ka ban sawan handre kini ki nong yalam ki ba menta haba ngapej tu ya kata rukom le jalap election joki kila sedang ban kelumar jingmut kila pendon kam da kita ki buj ban penting kok tempannya ki pajba kila persyang ban bu ri yala de haka kerteng jong kari ba kesaj benreu kila persyang ban le kino ki kam kiba kum ki riu champang jong ka briu nyo trap ngimla ban pediang teh bang apej habang bisar bahaya ka rukom yalap election jong i doktor DRL nong lain kamdon jing per ruem na ka rukom yalap election ke jong mai hoping stone lengdo bari doktor Ricky Eji singkon kini ginong yalam haba kilej ban yalap ya ke election kim sumna lej na kabentaban perkat ban job ya ke election re kilej na kabentaban ai ke jing hikai ki pajba ya ki breu bakin tip ya ke jing sisa bakin tip ya ka hok bat ya ka jing sisa bakin sngoto ya katakan nongrim blay bakin sngoto ban yang halaki jong ki kejat re kini kinong yalam ki bamentapat ngai ki klet ya kata ka jing hikai hamtam jong ka BPP ngai ki klet ya kata ka jing hikai ka ba mai lah hikai re ki persyang pen re ngai ki bakila teplang ya kita kinong rim ki ba i doktor Ricky lah hikai ya ki re ki persyang penwan ban wanra da ta ki buj ban pentame ban penting ya ki pajba tenga sngo longo bat nga sngo thamula sikade ba kum ginong yalam bakin pendon kam kum gini ki kentin ya kabang hila yo i bat ngila sakhi haki rensan sosial media bat kum juru ki sinong ki tha ba maki kilej ban yalap ya kanika election tengah sim ya kanika kabu ban ai khuble ya phi doktor bat kum ke jingker khu ke jingker do na kaliang jonga bat na kaliang gi bahing gi bahasam jonga rukum ju ba ublei undor rangkat bat phi pedeng gini kilantia ki jong phi warlang ngim sempat ya kendo ngimpat ya itu markmat ro andre to sim bakane kalong kejing ai kublei ka bakar pang na kaliang jonga bat na kaliang gi bahing gi bahasam jonga ro bat kermen ba phin job suk job san ya kani election ke bamenta da kejing don rangkat ke jong utrai nong bu nong thau kublei sibun